ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Ki MLA jong kaseng Kongres ki bakentub ya uba Himalaya Shang Pliang uba George B Lingdo Uzenit Sangma u Lazarus Sangma lembat uba Mahendro Rapsang Hakakat sauterik ubenai nailor arajar arpuway kilala jengo abat lay ay mensim yaki nong hikai school SSA kibadan hapok ka Shatri jong ka Meghalaya SSA School Association kibala penong yaka jingya ki syong kelany mengor hamadan Malki Shillong kum shibenta ban persya yaka jingle menti jong ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance ban pentrai kam yaki mat jingdawa Uba Himalaya Shang Pliang uba longru unong aiktin jong kaseng Kongres haba keren na kajing ilang ulaong baki MLA jong kaseng Kongres kinsa pensawa jam ya kajing dawa jong kinong hikai school SSA haga dorbar senrai jong kayeng dorbar tauan kabadang yaad hado menta kum kinong mikmat ngi baro ngi lewan hakani ka jaka menta haga ba people long ya ka sit in demonstration ngi nawan marsenwai ka assembly ngiyawan bej direction ni ban pej ban sngap ya ki jing e ki jong pi ngilawan khamne habang yeng hang thi ngilayo snow kedal ya ki kentien bakren i president ya ki jing e kabaka SSA Association kala shem ha kini ki benai ki balalek Hakabom yo ekitulop mentala lai benai bat nangta haka jing e jong ke service jongki kaba kila shem hakini ki benai ba ki snem ki balalej bat kumjo ya ki jing e kaba ki kmi bakin salap hakini ki snem ki banwan hadu ar hajar ar fongrio Isokya habang isngap ya ke jing e jong kinong hikai but nakaliang jonga kumangala jukip laba kumangala jura ya ke sur ke jong pi hapo ke dorbar thoain man kapor mandaru kumju kat ngidang long ke ni ke dorbar thoain nginra biang ya ki cinge jong pi bangin pensawa jur khamjur ban ya kai ba ikrani barmbai menta khamjur shushu hapo ke dorbat hoan namar ngi kwa bakane ke sarkar kadai ban le ai bakane ke sarkar bad menteri bade pej ya ke education udai baun sngap ya ki jing dawa ki jong pi ngimtep ke ai gadon ke jing e handre habadon kamon bantri lese don kalat kalenti banwanra ya ke solution nginget bahakini kisngi naru lasai bat haru lasisngi ngidon kapor kabaki don ka motion ka bangilabu tangi benta jongpi ni paro kumne kumbangi layar wan rengkat hangne ngine shim benta hakani ka motion kabangila ai ka subject plight of teachers in Meghalaya. Koblay shibonya pi, oblay undan rekat pi, oblay unang kerko ya kayeng kasem jong pi, undap penbeng ya kayeng jong pi, bat kumju undang ai ya pi baro ya kayeng kasem jong pi ya kamet kabakoj kabakya. Koblay shibon.